Ngila ilu pa ya kajing ko ajing kala mo kani kajing job kajing ke MDC mi job single largest yang ni bat bangim dan kam ka support jing no bangin penyak ya ka dis council kani hi ka penisha but ngim artien bah ka arpra ka voice of the people party kan capture ka ya ka sarkar marbalai hajainte hills kanum long kum hakani ke fi hajainte hills election emily kan pair DC election but menta ki pai ba public piso tu kadang don hapring kata ka jing shifting kadang sa ka ni ka snem namar ba ka kaput kadang hapring kita ki nangam ki ba kila mat teng Punjab MP ru ha ba kilet bani kondo iki emily ki ong khelet chu tu MP para lada ki jet ya ka voice of the people party ha ka ni ka MDC Lehse namar ka jing long ka jing penhar kaput jing ki nong mi khmat jing ka jain tales ki emily ya ka kam ka bodu emily kinum le ta ki le bor ki berngem sibon ke tu pai ba udang Lehse umpat nut than ban ta ka jing kersan ban pau ya ka ta ka jing kersan yang ni kom ka party ka don nga sutu ka jing shifting ba khram ring ni sutu ba kam sim juk pai ba jing tales ka kwa tan ka ta ka daw kam don than kanum don ka jing ni ha bangi ya ka ni ka result manta te hagabri ba ka performance ka jing ka party pan pingir wala ada kerja pai ba bape pilihan tip ke bor jung emily ke bor jung MDC ngin trei tangkat kum ke bor bala bah yangi Borders Council piapan sutu ke banta ka jung ya ke bangi dei ban le ngin le ya ke bangi la ban le ngin le te phim la ban community pot bu MDC un trei pot trei emily ya ban penchai ting ngai ki pai ba kin pet yangi kum ngi trei kat kum kata ka mang kam mang jam ka bala mang manta ka district council but ya kata ka party kan le pentingna bai ke bangi la keluar pai ba haki mat jingkular ngin pendep lada kilong qualified eka criteria ka jungi ka song haka takan lada kilong qualified don ka criteria kidon ki yardsticks ka bangi apply kumno ba phini ticket na ka party ka jungi te hangim don bathamai don barim te lada kilong qualified kat kum gani ka criteria ka bangi po ing pila banyo tandi ba pinchi one bano nomar bangadi kortong ubangan job ngim consider ya ka winnability as a factor kata kata kan nongrim ko jing bah bangi I ticket ikibri don bang believe I ticket itu jom ngim consider ya ka winnability factor ni don la ka jong ka criteria bun ki ba ong tu num jom de ki job man ki ba bun ki ong ba ni num job ni I ticket ndai ni job amar ka don ka criteria ka bangi ni apply